Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta gasni. Ka jungpin kre na gabanta ka public hearing ka banong la shai ha ilaka nongkri East Jandy Hills District kalapin mi ya ka jungkan at ha kabala yu I ka jungbun ki pulit hakati ka than. Karkum ki jungyo lum jungtip ki pulit kilapin don kamda kala airpin sar khmat tear gas bad kalathi ban pin pra ya ki paidbah bad ki kali haki katu kat ni ki jaka. Kani ka jingjia kelawan ra ka jing sngokya hapdeng ki paidbah nama la keno bala pendan kam da kabor bante la kam ya ka jingya paidbah shwa banong ka public hearing. Hadu bala tho eka gni ka khubor ampat shemla dan kanu ka jingya thu paidbah na kalyang ki bor sinshan ki pulit halor ka daw jong te ka jing pendan kam da ka tiar gas bat kalathi. Halo, jam 10 mo.